Ginong syong shnong ka sortura, haka step jong ka arpu pratrik kala lingkon, kila pen pau ka jingkendit ka bakraw hadien ba kila sakhi ya ka poster, hakir teng ka kinhun seng le no ISIS ki, balata ha unar post electric hajan law college arai mile tura ka ba berngem ya ki pat Garo ba ki deben mi no hagi kattu kan ki jaka hapo West Garo Hills. Superintendent of Police ka district ula ong banakaliang kibor pulit kila Shimkhia ha kabaya day bat ka ni ka poster kabadan niya ka jingtho ka ba maham ki pat Garo baki day ban mi no nakikattu ka ni ki jaka hapo West Garo Hills bat na ki jaka them bat na po sortura hapo u arja arpanyo ka jingtho ha ka ni ka poster kala maham da ka ba ong ka kubor ka long ki pat Garo ki basa ha West Garo Hills bat ki jakat hem kentop ya kapulbari Raja Bala tikri kila selsela Garo badha batura bagi dei ki jaka jongi ladap ya iet yala ka jing im mi no nakajaka jongi hapo u arja arpnyo ya mentahi ompat shimla yo I ne yo jingtep na ki weipat ki benta jongi district ha kabaya dei bat ka jingdon jongi bakum ki ne ki poster ya mentahi ka jingpet benya ka pen I ba ka ni ka la bandai ka jing persang jong ki kattu ka ni ki briu ni kinhun ki bashim kabu ban pen mi ka jing klumar jingmut bat pen thut ya ka shong suk shong shngan hapo ka district ya ka ni ka poster ladap ban wengno na ka te ka jaka ban pha tokit benya Pakistan forensic ki pulit kla register case halor ka ni ka jingja hapo arai mile police station bat ka jing tokit kalaya shakman ong USP ula ong ru baki bor pulit klashim ya baro ke senjam bantuat palap dia ni ki beriu ki badan kti hakabata ya kan ni ka poster bat ya kitu ki papen sapriang ban penmi jing sir bat wanra ka jing sngya pher jet ben riu bat ban pengat ki hapo ki kendon an uhe pulit ula kinturu ikipat ba bakim de ban klumar jingmut ne ship tiang bat ru ban om sha yalam bakla haki bakum kini ki khubor ki basapriang haki runsan social media ne kino kini ki runsan ye ki bala pen priang banwan ra ka jing sngoya pher jet pen rio lakin turu balada don kino kino ki jingle jingkam ne ki jingtip ki ba isuba de ban pentep mardor sha ki police station ki badan marjan ki outpost beat house lani police control room tura lani ta ka ba phone sha ki ni number pra lai nyo sa ar lai not san lai nyo not san lai not san iwi not kendai not pra kendai iwe kendai not riu sao ki pulit ka district kila pentikna shabaro ki riu pat ba ki basngo kya bat ki pat ba nong shong shnong ba ka jinglong jingman jong suk kasan hapo West Garo Hills kalong ka bayai bet ya renti bat ki bor pulit kila shim ya baro ki senjam ban penne ya ka shong suk shong shngan ha saudong jong ka district